MLA kamairang ubadeiru ulampang kayeng dorbar tau ain ke Jila Meghalaya uba medba lingdo hakhakat santrik urimpang arajar arpuar ulapan ko buromiki Asha jong kamairang kibala no senyang nakabenta banyak kun persya ya ke kelam jingpang COVID-19 ya ke balapan long hamadan muat tirat mairang. Hakani keju ke program nakaliang jung uba medba haringkat bau menteri sarkar ubadeiru MLA ke Mauthat Raishan uba H Brolding Nongsit kila penlong ke jing sam ki tablet shi ki kena puli kelas 11 jong ki shipotli ki school na ki R constituency kata jong ka mairang bat ka Mauthat Raishan. Hakani ka sngi la wan bay don lang ru da ki hair officer bat ki board penyai district jong ka Eastern West Khasi Hills district. Abang liodon lang hang ni bat isam ba ang sungu kala jing sengai yang i bangi don lang gum unung elam jongi hakane ke distrik kadang dai ru kasin ke baningkong ia kaba nado bangi yo ya ke distrik thamai bat ngidai kasin baningkong ba mantabro arngut iyo bania lon slang ya kane ka kitablet hala kejong ki school. Ada sowan ai ia kejong kublai ke bakapang ia ka nakaliang ke budget ia kini ki school ru hanga ngasngau ba kamno siliang. Ngidon ship how to li hang ki school bang ijit. Nak motorsan konstitusi jong ir kadon san namai rang ru kadon san. Ngiyalong equal ngiyalong keju. Ngias ngot nak lang baru arteli ki konstitusi. Tek nak puar ke sarkar ka penbek ban lon sia kane ka kini ki tablet. Na ka tau jong ka jing ijngai kat kum kane ka teknologi mentah. Ba ngi habia be ya ki jing nang ki jing start lingba ki komputer ki internet mo kum mobile kum tater but hang ni lo sutu bagi don ki textbook nang ta ki notes ba fair but sibun ki jing toy kemalabatai bisi ki don ha kan ni tablet but kamjuru ngada snoban da kerpat ye kinong hikai ngatrai marsinjo ye kan ni tablet don bun ki kena school ru lese ki don kibom nang ban operate lane ban pendon kam ya kane tablet rengange nak kerpat ikinong hikai baro kin ai kum kata kajing hikai kenang bakin tip bakinang kum no ban pendon kam ya kane tablet Ikong Ilsara Marbanyang Ikong Helen Maulong Simya kanu situation ka bawana ka jing jong pi kum ka opportunity kum kalat bak ka kabu bawan ki jing khangla kata ka de ka kabu bak ka challenge pi kum ji kena school ka sarkar kala berkhat badai ban ai ki jing kersan ki kena school dang don ki school ki dang dei ben yo dang es camp government tak pet bak kersan ki kena school Ikran senok kendong ni ong ka network kamlong ka internet kamlong ka thot ni kom ta ju selong ka ju simye ka kom ka chala simye ka kom ka opportunity ka dei ka privilege bi ya ki tuki kena ki bakwa man school bat ki bakwa ban pas menta ka si yo itu tablet mo yang ba noi kai nap sim kerpa yang itu kibam nang ban le itu tablet yang anong ni tu bam nang tablet pen pai nak mentah bat i Badong beri yang ni ngatrai wali sami bang patnam.
dan sibol ke jing keren ban blok itu kisai ki pape kibom long ke jing internet kibom long ke jing bha kibom long ke jing kai ke pensrul na ka banta ban kiu strong hendrei ki thao kini ki start computer ki start programmer ki ni ki site programmer ki computer expert ki percang ban thao dak kumoi ban blok na way sedang sakaway blok na kaway ka syok ka ba menta it is your choice kare na pi ibanjit iya kanu penur kami yang ada tablet kaway na tools na kabanta kajing puhit